me hakani ka jan me try ku shakri jobi try na yin hakani ka jaga try nga dwai ka jipen slack ka jong si ba khui jomi ka long hakani ka clip man ba try nga dwai men ba pleno ka kmat ka kanjamin sim ka jongi play ka don ke jungi ke ko pa ya ka bagila ka ban patiang ya ka tin ke jomi namar ka tin ke jomi ka long ka por ya ka ban pen mai ka gm ke jongi ka tin ke jomi ka long ka ban mai ya ka ban ai por ya ka men sim ke jongi ke ko kan ra ka play trying a duai yo men sim ba khoi jomi ni pyang snow pa yo men sim jomi ha ka ni ka jan mi ban ha ka ni ka jaga ke ko try ni kwa ba ka jipen slag ka jong men sim ba khoi jomi kan long hakan ka jaga ke ko kan tra play jonga try jisu ni pen gintang ni ka por hakik santi play ke chome namar belong play kra ke ko pa try jisu ni ai ngoi mi hakak ka teng ka jong jisu try ni pa amen roy try play long ba pha God is good all the time we should write God is good all the time and all the time God is good. Amen. Mila banlong ki basni unring play long bahan. Amen. No matter what we going to, what kind of life we go on, but God's still faithful. Play long cloud, play long yaine, hakachi kajong. Amen. Roy try. Ki hakani ka janmin ka kwaban sami pi na kaktin ka jong play. Ka subject ka mga buka ni ka janmin kat ki ba ialam do Mynsiem bakhu kita kidiki khun jong play. Amen. Ka Bible ko ang kat ki ba ialam do Mynsiem bakhu kita ken kidiki khun jong play. Klem ong hang ni kaktin ka jong play kat ki ba kongu kat ki ba le kita kidiki khun ka jong play. Henry ka Bible ko ang kat ki ba ialam do Mynsiem bakhu kita kidiki khun jong play. Amen. Roy try. Hari ko potong ngin thai na kaktin ka jomblay na ka rom ka ba prat khat ka ba khat saw ngin puli ka ni ka janmin ngin pet ke kaktin ka jomblay ka kran shingi but ke kaktin ka jomblay ka ong shingi ka ni ka janmin kwa ki kun samla ka ni ka pon ngi shun ki kun samla ka ni ka jaka nga i kwa na preng jom phi phin yeng ban puli da ka jik shlut puli ka ni kaktin ka jomblay na ka rom ka ba prat khat ka ba khat saw kwa ban puli manu yeng ban puli ka ni ka nakapita juga. Markat kiba ialam do Mynsiem U Blei kita ken kilo ki khun Blei. Amen. Ka Bible ko kat kiba ialam do Mynsiem U Blei kita ken kidiki khun jong Blei. Ka Bible ko ka kitin tharing ko kumningan puli. For as many as led by the Spirit of God, these are the sons of God. Kat kiba ialam do Mynsiem bakhu kita ken kidiki khun jong Blei. Namar yanga ya pila kha sha ka hima ka jong Blei. Amen. Hakasngi ka bangi padyang yu Jisu la khai ngi sha ka hima ka jong Blei. La shon shap yanga ya pi do Mynsiem bakhu. Kaktin ka jong Blei ong na Ephesus ka basaw long na khot ka balai pho in puliru ka Korin iwe arpoar in puli kaktin ka jong bikong la shon shap yanga ya pi do Mynsiem bakhu. Amen. Roy try. La shot shop yang ai pi do Mynsiem bakhu. Haba la shot shop yang ai pi do Mynsiem bakhu ni de ki khun jong Blei. Ka identity ke jongi happening la shot shop yang ai pi do Mynsiem bakhu. Ka ktin ke jong bikong kat ki bayalam do Mynsiem bakhu kita ken ki de ki khun ke jong Blei. Bangin puli susu khat ka bakhat san ka bat ka bakhan re puli tingin puli ki ko. Semua bab boleh dia. Namar pim shim lapdeng ya Mynsiem ka chingong rau pat ya ka ban shakti. Andre phi lapdeng yo Mynsiem ka ching ting kun da ubangi ya yam kirpan aba kopa. Uta Mynsiem hi ken uba flashai bat ka Mynsiem chungi bat ilong ki khun U Blei. Ka Bible kong U Mynsiem bakhu u plai ni de ki khun jong U Blei. Amen. You right right? U Mynsiem bakhu u plash na bang ide ki khun jong U Blei.
U Blei ula ting khôn yang ai pi ula ting khôn yang ai pi da ka snam ka jongu la shaya halor cha ka ting pna ula penmi ka snam ka jongu bala shon chap yang ai pi do Mynsiem ba khoi ba Mynsiem jong U Blei U pla yang ai pi ni de gi khôn jong Blei. Amen. Roy try. The Spirit of God bear witness that we are all the children of God. U Mynsiem jong U Blei U pla bangi de gi khôn jong U Blei. Amen. Roy try. Kanungon na preng jong pi command ba pi de gi khôn jong Blei. Amen. Roy try. Ni de ban long ki basu sarong bangi de gi khôn jong Blei. Ni de ban su sarong ba U Blei jungi U de pa ba baneng jungi kanai ka tin ke jong Blei gong da ka bangin khot ka pa yu aba ko pa man U Blei U pa ba baneng jungi ni de ban su sarong ba ni don ko ni pa ba baneng jungi ya ka ba ula ai ti no la ka jingem na ka benta ki pop jungi. Amen. Mening la puli ke khot Bible na ka Yohanes khat we khot ka ba khat we ulang bra unang up lang bra ba pha uai no ya ka jingem na ki benta ki lang bra u Jesus Christ lai ti no ka jingem jong u na ka benta ka jingem ka jong awat ka jong pi ta ka dau ni de ki khôn ke jong Blei na mala ting khôn yang ai pi lembau Mynsiem ba khoi ba ru Mynsiem jong Blei u pla yang ai pi ni de ki khôn jong Blei. Amen. Habang ilong kita ki khôn ke jong Blei ni de ban long kiba ialam do Mynsiem ba khoi ni de ban sha ba Mynsiem ba khoi un ialam ya ka jingem ka jong awat ka jong pi ni de ban sha yu Mynsiem ba khoi nama ru Mynsiem ba khoi u balong u ba jam non u Mynsiem ba khoi u long U Blei ba jam non u Mynsiem ba khoi u ba kren hakasur ka ba jai jai u kren ya ka Mynsiem ka jong awat ka bon sin ni ha ban long ki bri ki ban chashkor ya ka sur ka jong Mynsiem ba khoi ha ba Mynsiem jong Blei ha ba wan ban kren ngai pi ni ha long ki bri ki ba ni ha long ki bri ki ba husiar ya ka ban chashkor ya ka sur ka jong Mynsiem ba khoi lama u Mynsiem ba khoi ha ka Old Testament ka Bible kong ha ka Old Testament u Mynsiem jong Blei kam dan rekat bat ki prophet ki wan ki tre ki lek no ki Mynsiem jong Blei ha ka por min shwa ka Old Testament kim dan rekat ki wan man tre ka kam jong Mynsiem ba khoi ha di la de tre ka kam ku ha ban li phai no Henry ai ngo U Blei yana ban ya pi la kha ha ka ya jong Mynsiem ba khoi ni long ha ka ya jo ka jingai e ni long ha ka ya jong Mynsiem ba khoi ni em na ni dang ya ka di ka ya jong Mynsiem ba khoi u Mynsiem jong U Blei u ba ju kren barabor ban ka ski ha ka jim ka jungi na mangi em ha ka ya ka jong Mynsiem ba khoi ang ya roi try kanungon na pading jo pipi so tho u Mynsiem jong Blei u ju yai kren ba u yai kren ya ka jim ka jong pi. Amen. Pinam dan ha ka jaga la da u Mynsiem jong Blei la da kren ni pi ban dan ni ka jaga. Amen. Ya roi try ai ngo U Blei na ai ngo U Blei nam tau Mynsiem ba khoi o Mynsiem jong Blei o long no hi kai ka jim ka jong i o Mynsiem ba khoi u de nong ialam ka jim ka jong i u Jesus Christ u oi ki senrat nga tingan len no un sawan tau wei un hawa un wan ta un ai born i pi but pilong ki nong pla yu how Jerusalem Judea but Samaria but bakut ka pathe bar khoi. Amen. Hawa Mynsiem jong Blei hawa wan pilong ki nong pla yu Christ ang ya roi try haba Mynsiem jong Blei haba wan ha ka GM ka jong pi pilong ki nong pla yu Chris ha ning kong ka sedang ka jing pla hapo Jerusalem Judea Samaria bat bakut ka perthai bar koi. Amen. Ya roi try haba wan Mynsiem ba khoi haba wan Mynsiem ba khoi pinam tieng bat pinam syak tieng nama Mynsiem ba khoi ulong ka bor jongi Mynsiem ba khoi ulong ka jing shlor ke jongi. Ya roi try kanungan na pading pi kemen pi la khai pi hakaya jong Mynsiem ba khoi. Ya roi try Abraham klemat yu Mynsiem ba khoi ki pun ki bring jong Blei ha ka Old Testament ki yo tang ka jing tre jong Mynsiem ba khoi henry kim ya hau Mynsiem ba khoi. Amen.
Andai ai ngo U Blei yang ai pila khai ka ya ka jong Mynsiem bakoi ka tien ke jong rigo kat ke ialam do Mynsiem kita ke di khon ke jong Blei. Amen. Roi try. In pulei ka tien ke jong Blei. Naga Ephesus ka ba Saul nom nakat ka ba lai phong in pulei la shan shat yang ai pi do Mynsiem bakoi. In pulei na ka koren al koren ning kong apwan in pulei la shan shat yang ai pi do Mynsiem bakoi. Haba la shan shat pi do Mynsiem bakoi pi di khon ke jong Blei. La pi di khon jong Blei. Amen. Ya ko ba ni asmo na sur ba jam. Amen. Amen. Ini ki khon ke jong Blei. Namar ka tin ke jong Blei kong. Mynsiem bakoi uplai ngai pe mangi de ki khon ke jong Blei. Tungin pulei ni ka pol ka kwa ki na semla ki pulei ni ka klen mat ya ka ni ka khot Bible ngakwa kin ni kong ki pulei ka al-Quran ni kong al-fu bat pulei Ephesus Saul nom khot ka lai phong ki pulei la shan cha bi ngai pi do Mynsiem bakoi. Mana balala we roi try. Yang pulei dah khot thareng yang pulei ten thareng. And do not grieve the Holy Spirit of God, by whom you are sealed for the day of redemption. Walam pen smosi yaw Mynsiem bakoi. Ka Bible ko ang naka Ephesus ka basaw du khot ka ba laipo. Walam pen smosi yaw Mynsiem bakoi. Namar Mynsiem bakoi lula shan shat pi hakasngi jong ka Jesus pa yang ai pi hakasngi ka bangi pediang yung Jesus la sus pa yang ai pi da ka bor Mynsiem bakoi. Amen. Ya ko apa pin mana betul ni pulei ka tu khot. Pulei mana pulei pi. To wat pisno si pi ya Mynsiem bakoi Blei. Da ubala shunsha bhaya phi hadu kata kasi ka Jesus pa. Al-Quran kau nak buat. Nama Al-Quran kau nak buat. ubala shunsha ru yangi bat uba ai ya kasenja jong Mynsiem hakidono jongi. Amen. Mynsiem bakoi jong pi. Udah hana dono jong pi. Amen. Hakasngi ba flapnya you Jesus Christ hakadono jong pi. Mynsiem bakoi uladon hakadono jong pi. Amen. Yeroi try. Kalau ke Bible kau buat pensusi yang Mynsiem bakoi. Kau nongi pensusi yang Mynsiem bakoi. Bun sini yang lat. Baca skor ke surga jong Mynsiem bakoi. Amen. Yeroi try. Kalau ni habangi long ki khon ke jong Blei ni haban cha skor ke jingalam ke jong Mynsiem bakoi. Habang Mynsiem jong Blei habawan man keren ngai pi ni habalong ki bring husia ban cha skor ke surga jong Blei. Nama ke sur jong Mynsiem bakoi kalong ke sur ke ban jai. Bon sin ni habanda examine ha yelali hatu kani ke dei em ke sur jong Mynsiem bakoi. Nama Mynsiem bakoi no wan ke sur ke bakro. Kung U Blei keren yung Moses, kung U Blei keren yung Abraham, dakasur, kabajam, and Mynsiem U Blei habawan ban keren dakasur kabajay. Tara kung kikon ke U Blei, ngakwa ban keren siya kajan miet. Ay ba pinong kipri kiba shashkor yakasur kajong Mynsiem bakoi. Amen. Roy try. Kung no Mynsiem U Blei wan ban keren yapi. Nabi abawan Mynsiem U Blei, Mynsiem U Blei. Nara play hang no ka jaga ka bomday ka Mynsiem U Blei usha pi banya ni jaga Mynsiem U Blei usha pi ban let ho to jaga pi pinam so. Habada Mynsiem U Blei. Habamda Mynsiem U Blei ka na you sol ha ka por ka usol ule pop ha ma U Blei ka tin ka jom ka Mynsiem U Blei a wen no na hu but manoki bo one kick suit one ki boman ban ya le ka jing jung. Amen. Yeroi try.
Hawala le human see ba khoi nga phi haba ka tin ke jobi gam ha ka Paul ka ba U Blei haba ula pen tham you David ka Bible ka ula pen dab human sin jong Blei haba David haba wan ban tem ki jing tem ke jong ka Bible ka ong ba kini ki soi kim la ban sha ye ka jing tem ka ba David tem namar Blei jing tem ka ba tem namar de ka Paul jong man si ma khoi amen roi try u soi ta nam la ban shong ha ka jaka ka ba ro man si ma khoi ki boman ki namla ban tre ha ka jim ka jopi ha bo min sim jong Blei u don ha ka don jopi kum no u boman un yo ban tre ha ka jim ka jopi ha ka sngi ken ka ba min sim jong Blei la na dan show ha ka jim ka jopi amen kum no u boman u yo ban tre ha ka jim ka jong sol namar ba u boman yo ban rum ha ka jim ka ju namar min sim ko ta le no amen takanaw ka Bible ka maham ngi mangimde ban pen susi ya Mynsiem jong Blei amen Roy try ang na pen susi ya Mynsiem ba khoi ngan chashkor ya kasur jong Mynsiem ba khoi ya Roy try ni de ban long ki prig ba chashkor ya kasur ka jong Mynsiem ba khoi habang i chashkor ya kasur ka jong Mynsiem ba khoi ni le ya kamon ka jong Blei Jim ka jongi amen ka Bible ko ha ka por ka bu Jesus u dong dan ha ka birthday ka tin ka jong Blei ko la ialam you Jesus lembau Mynsiem ba khoi na ka gospel ka ba na ka gospel jong Matthew ka ba sound nong khat ka ba ning kong ter ka Bible ko yung Jesus la ialam do Mynsiem ba khoi hari klau u Jesus u klem ya Daka jing start jungu, u Jesus klem ya, daka bor jungu, u Jesus Christ u de Khun U Blei, henre u Jesus Christ u ya, daka jing ialam ka jong Mynsiem ba khoi hari klau. Amen. You roy try. Haba u Jesus Christ la sha ialam yu da Mynsiem ba khoi, kan do tam nga manga ban ma phi ni de ban ya, ha ka jing ialam ka jong Mynsiem ba khoi. Amen. Kan u Khun U Blei la ialam yu do Mynsiem jong Blei kan lu tam manga ban ma phi roi try ni de ban long ki prig ba ialam do Mynsiem ba khoi ha ba ialam do ha ba Mynsiem jong Blei ha ba yo jaka ka jim ka jong phi ha ba Mynsiem jong Blei ha ba yo jaka ka do lu jong phi ma phi u soi tan u nam la ban yo jaka ka jim ka jong phi amen ki jing kwa jong ka jing thala pra phe ka nam la ban wan ban le dan bor ha ka jim ka jong phi Roy try. Kau ngin pule dengan Galatia ngin pai dengan por dengan Galatia ke pasal long dekat ke ba ngin pule dengan por ke ayu ke tin ke jom ke keren hari ke jangmin. Galatia sang long dekat ke ba khandre ngin pule. Kuloi kulai betul kan yang pun buat ben pule dengan dekat. Galatia sang long dekat ke ba khandre hari dekat perang pule. To ya do Mynsiem te kumta pinong pendam ya ka jingwa ka do Haniu kat pra. na mar kata ka do ka kwa mar persya ya Mynsiem paduto Mynsiem mar persya ya kata ka do na mar kini ki ya mar persya ka ba pim yo le ya kita ki ya ba pi da mon andre la da la ya lam ya pi da Mynsiem pim long hapo ka hukum gen amen habala ya lam ya pi da Mynsiem ba khoi pim long hapo ka hukum Kahukum ketika way ketika bau Blei hai bau Moses. Kahukum ketika perking ha. Omnan way ru Blei ha me apatei malah pendat yang kena kahukum. Dia tahu Jesus Christ. Wan men pendat dia kahukum. Ka Bible kong ba kat kibaya do Mynsiem jong Blei kinam ya saka jingkwa jong ketika pertei jingkwa thala jingkwa ketika dong ngai ketika pertei ketika bashkor ngai pi. Lara ngim long ki bri kibaya lam do Mynsiem jong Blei ngai ka pertei ka skor ngai pi. Tarakun hari ke jam minggu kau akan keren kamtam gikon samla. Pide melong ki bahusia, pide melong ki bayalam do Mynsiem jong Blei. Kaktin ke jom bigong, kado kale mar persya yo Mynsiem jong Blei. Amen. Kado kale persya yo Mynsiem jong Blei. O Mynsiem bakhoi umlam la kan syong ha ka jaka ka badon ka pop. U Blei umlam la kan syong ha ka jaka ka badon ka pop. Ka pop ka we ka bakhang lat yang ai pi. Bangin keren U Blei. amen
kapok kari gawe ka makhangla ni ngai phi bangin slok badu play kapok ka khangla ni ngai phi bangin kren badu Mynsiem jong play amen takadaw kapok kali persya ya ka jingalam ya yo Mynsiem bakoi takadaw kum ki khon ke jong play what I bangin long ki pri ki bashash kono daki ki jong ka prthei bangin long kita ki khon ke jong play daki be ngi ban long ki khon ke jong play ka bangin pendap ya ladi daw Mynsiem jong play namar kaktin ke jong play kong kat ki bayalam do Mynsiem ki long ki khon ke jong play ka Bible kong te ke jing shisha kan pelai pi ke ka jing shisha la thiet ye pi na snam ke jong Jisu la shan sha ki pi na da jing sha ke jong Mynsiem ma khoi ba pi ne ki khon ke jong play namar Mynsiem jong play plai pi ba pi ne ki khon ke jong play ta ka daw kata ke ka jing shisha Tapi ka jing shisha kan pelai pi namar pi ne ki khon ke jong play amen Roy try bon ki pre ki tep Henry Kim Long ki pre ki bayar do Mynsiem jong play Henry mga ke mapi hani ka jaga ai bang ilong kita ki pre ki bayalam do Mynsiem jong play amen ang Roy try habang Mynsiem jong play habang dan ha ka GM ka jong pi ang pi pinya ta ka por amen pinya ta ka por But pini ka kamba ka GM ka jabi balay u Jisu udan hang ni ka perthei ka tau dan hang ni ka perthei balay u Jisu la balay shipon ki kamba omne na ka daw ba u Jisu de Khun U Blei omne u Jisu de U Blei na ka daw u Jisu u ya hau Mynsiem ma khoi ta ka daw la balay shipon ki kamba hagawe ka sngi ki sendran ki wan hau Jisu ki ong u Jisu peni yang yu kpa Jisu hato menam hato kini kesi hato pi company ukpa nga hau ya ke ba Ukraine nga ya kata nga shashkor ba ya kata nga le amen ya ke ba Jisu yosno ya kata ule aba Jisu aba yo shashkor ka sur ka jong Mynsiem jong play u Mynsiem jong play u try le ba Jesus Christ ta ka Jesus Christ ule shibun ki kamba kan ba udam dan hang ni ha perthei amen Roy try. Haga klemat ka bau Jesus Christ. Ushem ye ka jaka jong aban ka jong pi. Mynsiem jong Blei la ka ria. U Blei haban ukpa ba haban ino yu namar bau Jesus Christ. La dap. Shibon di ki pop jong ki breu. Nama U Blei nam la ban sha. U Blei nam la ukpa ba haban ulong ba khoi. U Blei jong ilong ba khoi. U nam la ban shong haga pop. Mynsiem jong Blei nam la ban slok ban ki breu haga pop. Mynsiem jong Blei wan ban pen kendo ipi ini nam la ban keren ipi amen kitu ki beri ki bapat nge yu Chris Mynsiem jong Blei wan ban pen kendo wan ban tendro Henry nam la ban keren ban ya slok Mynsiem jong Blei ula ban slok tang ba ki khon jong Blei om khon jong ka perthei amen ka Bible ko ong im long jong ka perthei ni long ka jong Chris la thien yang ai pi Dakador, takadang im sublong jaga perthei. Siapa perthei Mynsiem jong Blei unyo ban tendrung unwan ban keren ban pesiau ban kelaka bomot. Henry ki khon jong Blei te unwan ban tendrung unwan ban keren unwan ban selok. Amen. Roy try. Mynsiem jong Blei long ka bor jong abat ke jong pi. Amen. The Spirit of God is the power of to us and to me and to you and to all. Mynsiem jong Blei ulong ka bor. Ya ka balawan mon penkelai ka jim ka jong pi. Aba pidan ha ka jingalam ka jong Mynsiem jong Blei. Aba pidan ha ka jing tre ka jong Mynsiem jong Blei. Aba pidan ha ka jingalam ban hapo ka jong Mynsiem jong Blei. Mynsiem ma khoi un pen mai ya ka jim ka jong pi. Ya Roy try. Kalau ngakwa banoi pi wan am ben sosi ya Mynsiem ma khoi. Habang Mynsiem jong Blei habang wan man keren di pi ya ka ege ka bomdei pi habat ino ito ka jaka habat mino no ka jaka nama Mynsiem jong Blei kwa pi bandana no ka jaka amen bon ki bre ki penso si yo Mynsiem jong Blei bon ki para banget bon ki Kristan ang digisgi ki penso si ya yo Mynsiem ma khoi
Nama U Mynsiem jong U Blei ka Bible ka kranshai. Lara pi pen sosi yo kun. Lara pi pen sosi yo kpa. Lara pi pen sosi yo Mynsiem ba koi omnan ka jinga. Amen. Habang pen sosi yo Mynsiem ba koi ka Bible ka kranshai kada. Omnan ka jingma hang ni ha perpei ni hang te. Amen. Nama U Mynsiem jong Blei ude U Blei. Yang ka ba utrei ha ka jim ka jom ka jom pi ha ka sngi ka ba U Blei un thao ka perthei de U Mynsiem jong Blei ke u wan ban trei. Amen. Roi try. Habangi persya yu kuon, habangi le persya yu kpa don ka jingma, habangi le persya U Mynsiem jong Blei om dan ka jingma. Tara kum ki khon ka jong Blei ngakwa ban kare ni phe ka ni ka jan me one up and so see U Mynsiem jong Blei. Haba U Mynsiem jong Blei kwa ba phin yat sak ek ga jong ka ni ka perthei U Mynsiem jong Blei kwa ai phi ba phin dan yang jing slop ba pa ba ben. Amen. Roi try. Nama U Mynsiem jong Blei utep yeki ek ba ri ka jong Blei. Amen. The Spirit of God knows the things of God. U Mynsiem jong Blei utep shipang jong Blei. U Mynsiem jong Blei utep yeki ek ga bu ri ka jong Blei. Amen. Roi try. Roi try. Nama U Mynsiem jong Blei. U long ru U Blei. Yak ban trei yak jim ka jong Blei. Amen. Roi try. Ngin puli ni ka por naga shi jong Yones ka pasal khat ka khalai ngin puli ni ka por. Ningkong shithi Yones ka pasal nong khat ka khalai ngin puli ni ka por. Sekolah puli. Kung Yones sao khalai dar kane ngitip bangiyai sa hau bat ma uru hangi na ba u ai hangi na ka jong Mynsiem jong. Amen. Ka Bible kong ngin sa hu. Ka Bible kong kakti phayan puli. By this we know that we abide in him. Yes no hu. But u ai hangai phi U Mynsiem ma khoi. Habang isno ba U Blei ka Bible kong ka jing ai ka ba U Blei un ai phi ka de U Mynsiem ma khoi. Amen. Balay ngagini kisngi ngim yuhi ka kamba, balay ngim yuhi ka kamba, nama ngim pensno yalade ba U Blei. Kung lu U Blei un ai ka taka jing ai jong Mynsiem ma khoi. Habang ka Bible ka lakaran syai ni hang ni ba ladang ngim penyai sno yalade ba u ka Bible kong un ai hangai phi U Mynsiem ma khoi. Amen. Roi try. Kanang ona preng jo phi. Hakani ka sngi phi on phi haba phi wan ni ka jaka phi so yala ni phim don U Mynsiem ma khoi pila ja ayu ka ding ka jong Mynsiem ma khoi. Bana hakani ka sngi nga padyang phi hakani ka jaka nga ong phi padyang U Mynsiem ma khoi. Haba phi padyang U Mynsiem ma khoi U Mynsiem jong Blei on ai body phi. Amen. Roi try. Lada ka jing shakri ka jong phi ka hian ha ka jim ka jong phi hakani ka sngi padyang U Mynsiem ma khoi. Nama tang U Mynsiem jong Blei ubalaban penhem yak ka ba phila du tang U Mynsiem jong Blei ulaban pen phai phi yak ka ba phila du ha ka jim ka jong phi. Amen. Roi try. Lada phila du ka jing kemen U Mynsiem jong Blei unai phi ka jing kemen. Lada phila du ka jing so U Mynsiem jong Blei unai phi ka jing so. Namar ka tin ka jong Blei ka on na ka rom ka ba khat sao de khat ka ba khat nhiều ngin puli ka ni ka por. Rom khat sao khat ka ba khat nhiều ngin puli. Rom khat sao khat ka ba khat nhiều ngin puli ka ni ka por. Naman kahima ka jong Blei kamlong kem ka babam bat ka badi Blei ka hok bat ka jingsuk bat ka jingman ha U Mynsiem ma khoi. Amen. Ang roi try. Kahima ka jong Blei kam de ka jinga bam ka jinga di ka jinga le. Risa ka Bible ka ong kahima ka jong Blei ka ni ka hok. Ka jingsuk ka jingman ha U Mynsiem jong Blei. Lada pila doi ka jingman, lada pila doi ka jingman, lada pila doi ka jingsuk, lada pila do ya ka hok ngana phi U Mynsiem jong Blei kung ai phi sa sien ni Amen. Amen. Roi try. Ka Bible kong ha ka hima ka jong Blei
cầm đây cái hima cái bao nghìn lẹ cái men ya cái ban ba mi cái ban ya đi cái Bible con ha cái hima cái John Blei cái dan cái chính suk cái đây cái hot cái chính suk ban cái chính men how Mynsiem John Blei amen rồi Shua begin mat U Mynsiem John Blei Shua begin mat cái hot cái John Blei Shua begin mat cái chính suk cái John Blei Shua begin mat cái chính men cái John Blei how Mynsiem John Blei ha bên ai begin mat ning kong nang ni na patay amen rồi ang nagilala po siya tili kabasok yung ay pibang ilek ben how Mynsiem John Blei amen Roy try abangin ma di ka himaga John Blei nang ni na prepay habang Jesus Christ habang uang ikisenran habang kiwan chu Jesus kisenran kya ko Jesus hikay ni banduay kaya kabang Jesus hikay ni ko ko pa chu ibaha ba ni lòng mà khuấy cái tên cho mi, quan cái hima cho mi, lòng cái măng cho mi, hak đầu cái bà bên amen. U Jesus Christ, u duai, u higai cái sinh ra tu duai, bahkan quan cái hima cái John Blei, hak đầu cái bà bên cái cái jing cái men cái hok bắt cái jing suk, nghi hang ni apa cái nghi dan kam, tarau Jesus Christ uang cái sinh ra duai, bahkan hima cái John Blei cái quan, hang ni apa cái bà bên ai cần long cái mon cái John Blei của bà bên ai cần long cái mon cái John Blei hạt đầu của bà bên Jesus Christ u ông cái sân rang nga bát mà phi rung cái sân rang cái John Jesus namar baleng cái sân rang cái John Jesus namar cái khôn cái John Blei cái khôn cái John Blei la suspai cái yang ya phi đã snam cái John ta rau cái sân rang cái John Blei habang sân rang nó cái nong ra ya cái khubor John Christ amen rồi ni đây cái sân rang cái trong Jesus ni đây cái sân rang cái trong Jesus là đây cái sân rang cái trong Jesus ai phi cái cam bàn tray amen cái ta cam bangin wan rai cái hima cái trong này amen cái cam cái trong y cái bangin wan rai cái hima cái trong play hat đầu cùng bà ha bên cái ta đây cái cam cái trong a cái trong phi habang idan habang ya how Mynsiem John Blei habang imya daw Mynsiem John Blei kumnong in community ba ka hima ka John Blei kan wan akan daw la nang imlong ki bayalam daw Mynsiem John Blei nama ka Bible ko kat ki bayalam daw Mynsiem kita ki khon John Blei habang ini ki khon ke John Blei idan ka bor ya ka bangin wan ra ya ka hima ka John Blei amen Roy try gospel honest ning kong ka bakat sao ka Bible ko ini ki khon ke John Blei a bor ngai pi khadar ngam bakla khadar tongin puli ngam pot gospel honest ning kom khadar ngin puli upli lai boring ai phi kat ki bala pedeng yu lai boring ai phi semua puli menurut puli ning kom khadar honest ning kom khadar Gospel honest ning kong kata. Rekat ki bala pediang yu hakito ai bor bandong ki khon Blei kata hakita ki bange hak kerten amen Roy try kat ki ba pediang yu lai bor bangilong ki khon ke John Blei u Blei lai bor ngai phi bangilong ki khon ke John Blei Cùng nông ilong ki khôn cái John Blei là sẵn sàng ngay khi đầu Mynsiem John Blei amen rồi try cả Bible con lại bor ngay khi bằng ilong ki khôn cái John Blei habau lại bor ngay khi ni dan ka bor cái bằng man rai cái hima cái John Blei amen ai rồi try con ngan dan ka bor bằng la ban man rai cái hima cái John Blei amen habang ini ki khôn cái John Blei lại cái ta authority Blei lại cái ta tia ringai phi pangila ban penan kam haka ji ma jongi amen Roy try ubleu lai bo ringai phi bangilong ki kon nge jong le kat ki bala yang yu ki bangai thau amen hadu phi nge yu Jesus Christ hadu phi la pre yu Jesus Christ ka don jo phi hadu Mynsiem John Blei la dan haka ji ma jo phi haba Mynsiem John Blei la dan phi dan ka bor ya ka ban twai abu phi twai ka hima ka John Blei kan wan amen Roy try Argorin na Chronicle Argorin no ba nyor khat ka khat sao la ngam bakala
Lara ki pray ki jonga ki ba khat ga kerteng jonga uble man yo sona bene. Amen. Uble chash kore ngai pi. Haba uble chash kore ngai pi. Namang ki kon ke joble haban chash kor. Kawai ki chingwai ha ni ga pon kan keren. Uble nama man chash kore ki nang pom. Uble chash kore ki ba hok. Ye ki kon ke joble. Uble chash kore ki nang pom ha ka por ki nang pom yo go try Jesus ngam pediang ini. Ha ka por uble chash kor. Amen. Ki jingdwa jo ki nong pok ublem shashkor. Ka jingdwa jo ki bahok en ublem shashkor. Amen. Ka Bible kala kran chai. Ublem ngan shashkor ki bahok. Ye ki bapop te ngan shashkor ha lada ki kala ka bomot. Lada ki pai ublem ngan shashkor. Amen. Roi try. Ublem juni di ublem shashkor. Ka Bible kong ublem ju tia min ju sam tia. Ni ki bring ni dang tia. Ni ki bring ni dang phat. Ni bring ni dang tlat. Nri ublem long jo menen menta bari ka ban sawan. Nadu handai hadu menta bari ka ban sawan ublem long kum ju. Ublem ju kala. Ublem di ublem. Uban kala ka bobot. Ublem di ublem. Ya ka ba uthok. Ublem di ublem. Ya ka ba unegi ba ulakren hatu nam pendat. Ya kaya ka ba ublem lakran hatu nam pendat ong ka Bible. Na kitab jingken. Na ngamba kala. Ka Bible ko ang hatu ublem nam pendat. Ya kaya ka ba ulakran. Ka Bible ka tin ka jong ublem. Ka nam li pai thali. Klam na tre. Klam na lam na. Amen. Roy try. Roy try. Hari ka por tu in pai ban nga. Na gospel honest. Na gospel honest. Kabanyo kat ka ba lai banyo ni puli. Kani ka tin ka jong play. Jesus Christ wong jar ki basia tuang hanga. Amen. Ka tin ka jong play ko na gospel honest kabanyo kat ka ba life nyo but life how do life tonight ni pe ni ka man. Gospel honest nyol nang khat ka life nyo in puli in pol ni puli life nyo dia ha kasi ka bakhatu kasi ka bakra jong ka jing khawai niam uchisu yang but berta udong tada uno ru usno sliang ai unwan hanga but undi ru jar ubangit hanga umbala ong ka jing tho kiwa umba im kin yai toy no na ka dono chung ka Bible ka ong ka wa ba em kan toy na ka dono chung. Amen. Roy try. Ka Bible ka kren hang ni u Jesus Christ u yeng hang ta ka sngi jo ka jing thawai ba ban ula ong jar ba sliang to one di nanga ba on pentap iki nama ka jing tho ka tho jar ba ki ngai na ka dono joki kan mi ka wa ba em ni Roy try ha ba pidan U Mynsiem jong play ka wa ba em kan mi na ka jim ka jong pi ba pilong ka jingal khu siya si ki bom dan jingal khu ka tin ka jong play kong Jesus Christ wa hang ni na ka dono ka jong pi kan mi ka wa ba em e ka wa ba em pi kan ma ka por jong Ezekiel ka Bible ka ong ba ka na ka temple ka mi ka kani ka ka wan nang na mat sa kani ka jan apa ho sil apa sengkai balap jan harnang balap tap yu but kani ka ialam yu Ezekiel. Amen. Ka ka ialam yu Ezekiel but kani ka ka tut sa ka jaka ka bom tan jing em ha kani ka jaka ka turiau ka ba he ka Bible ka dalam puli ka kitab Ezekiel ka Bible ha kani ka pong ha kani ka duriau dan kini dok hang balaya haba kani ka ka wan ka Bible ka kini dok ha balaya ki empat. Amen. Roy try ka Bible ka ha ublei ialam yu Ezekiel ha ka jaka ka batar khong dan kini shing batar khong ka Bible ka ublei yu Ezekiel keren haba Ezekiel keren ka Bible ka kini ki shing batar khong ki kala em lawan ki break ba balay namagan ka por ha ka e ka bawni keren. Amen. Roy try
Nakadon ka jui kan mi ka wa ba em. Haba pilong ki bring ba yalam do Mynsiem jong Blei. Nakajim ka jong pi kan mi ka jing dan slap kan mi ka por but kan mi ka jing ka ku. Amen. Roy try. U Jesus Christ wong ja bangai. Na ka jing thok ala thok nakadon no kan mi ka wa ba em. How you Roy try. Roy try. Lara ni long ki bring ba yalam do Mynsiem. Ka Bible ko ong hang ni. Jaba siang tuan hanga lara hakni ka ski pisliang bau Mynsiem jong Blei unwan hanga jim ka jong pi lara pisliang hakni ka ski in twai bau Mynsiem jong Blei unwan man pentabi pi but long ki bring ba dap pura hau Mynsiem jong Blei. Amen. Om tang ha kho siu om tang ha sengkai om tang ha rendang yang beri penong ki ba dap satu sekali. Amen. Yeroi try. Habang kau om kaya lam yu isikel kau ningkong kawan hang ni hapa sekolah kawan ha kho siu kawan ha sengkai bat kani kau om kala ya lam yu isikel. Amen. Habang wan Mynsiem jong Blei un ya lam ye ka GM ka jong pi. Amen. Yeroi try. Pimlong show ki brave ba pin yeng dala de Mynsiem jong Blei un ya lam ye pi Mynsiem jong Blei un pentu ye ka GM ka jong pi. How yeroi try. How yeroi try. Habawan Mynsiem jong Blei Mynsiem ba khoi ke un ya lam ye ka GM ka jong pi de jo ma pi. Amen. Yeroi try. Kat ki ba ya lam Mynsiem kita ki khon ka jong Blei. Habawan Mynsiem jong Blei un ya lam ye ka GM ka jong pi. De jo ma pi. Mynsiem jong Blei ulong driver ha ka GM ka jong pi. Mynsiem jong Blei nya ye ka GM ka jong pi. How yeroi try. Mynsiem jong Blei nya ya ka GM ka jong pi. Unong nya kali. Mana banyak? Mafi ni kali ne. Mana ba control ke string? Mangi. Kali bahe. Ane mangi control string. Balai? Inya mangi. Kat kali kan cuya ada. Amen. Habawan Mynsiem jong Blei. Mynsiem jong Blei unya ya ka GM ka jong pi. Amen. Mynsiem aku unya ya ka GM ka jong pi. Tim dai sho ma pi. Mynsiem jong Blei kun. Amen. Kani ka kali ka namla ban ong pi em ngan kun dala di. Pi uni kali ka haban kongu pi ya ka GM lam ka jong pi. Amen. Ni haban kongu ya ka GM ka jong Mynsiem ma khoi. Habawan Mynsiem ma khoi ni haban kongu ya ka GM ka jong Mynsiem jong Blei. Haba Mynsiem jong Blei haba ialam yang ai pi ni haban sha ha ka GM ka jong. Amen. Yeroi try. Ka kli ka haban kongu yang ni rendang. Kan ba ni rendang kan pai ni ka kli situ ka kli ka haban kongu ni ka rendang. Ka kli ka namla ban ong bang ngam kongu ya pa ngam tre ya pa. Amen. Kerendang ka kli ka haban kongu namar kerendang haban pai situ ban pai situ ka kli haban kongu. Amen. Ka GM ka jong pi ko long da tek habawan Mynsiem jong Blei Mynsiem jong Blei unya e ka GM ka jong pi. Habala nya e pi long ka jing ku na ka GM ka jong pi kan mi ka wa ba em. Ang yeroi try. Ang yeroi try. Na ka GM ka jong pi kan mi ka wa ba em. Kani ka wa ba em kan wan ra ka jing pen em. Bat kan wan ra ka jing ku kan wan ra ka jing pen kia. Om tang ha ka im lang ka salang ende ya ka libur oe. Amen. Jesus Christ long let's percaya la be gospel. Jesus klamong tang ka be jaga. Kajing habawan Mynsiem jong Blei min pulih na ka kam ki apostle tu min pulih ni ka for. Kam apostle ka beningkong min pulih khot ka tra. Kam ki apostle beningkong khot ka tra min pulih. Revenue diang ya kabor andala wan Mynsiem ba khoi happy but pinlong ki nong kla yana ha Jerusalem but ha Judea baro but ha Samaria but ha do bakot ka katei. Amen. Habawan Mynsiem jong Blei pinlong ki nong kla yu. Amen. Habadan Mynsiem jong Blei pinlong ki nong kla yu Jesus. Amen. Pinam lera yu Jesus ban kla.
อุปอลวงงามเลรันมันพลายกับ gospel นั่นมันกับ gospel กันดีกับบอลมันเป็นกลายอย่างกี่ปีอาเมนอุปอลอุปอสเตลปอลอุปท่อยนี่ชิที่วงงามเลรันมันพลายกับ gospel นั่นมันกับ gospel กันดีกับบอลกับจบเลยมันเป็นกลายอยู่นอกปอบชักฮอกเอาอย่ารออีกทรายกับ gospel กันดีกับบอลกุมนุ่งยินยอยกับบอลเขาเป็นกิจยังมันสิ้นจบเลยกินยินยอยกับบอลอาเมนอย่ารออีกทรายHabawan Mynsiem Dobleng ilong inapply you Jesus has kabanikong imply you Jesus has Jerusalem, Judea, Samaria, masyado kabakot kapatay. Amen. Habawan Mynsiem Dobleng ilong inapply you Jesus, ilong inapply ya ka gospel, but pilam leran menplay ka gospel na marupolong, nam leran menplay ka gospel, na mar ka gospel kadi ka por man penkala yekipleo. Amen. Roy try. The gospel is the power of God to turn sinner into righteousness. The gospel kadi ka born, ya ka man penkala yung nongpop siya kahima ka jong play. Naka jingdom siya kahima ka jong play. Amen. Roy try. Hakani ka singa ang ipi piyang yung Mynsiem jong play. Habawan Mynsiem jong play pilong kinong ra kubor at pilong ru kinong play yung Jesus hangni Shabbat kadi kisnong but shagui pat ijaka. Amen. Roy try. Pinamleran menplay ka gospel. Hakayin ka sem ka jongpi. Pinamleran menplay ka gospel. Hagilinti isingking ben pinamleran menplay ka gospel. Siya ka imlang kasalang. Pinamleran menplay ka gospel. Siya ka patay berkaway. Naman balay pinamleran naman Mynsiem joblay. Why boy pi. Amen. Roy try. Nani Paul ginjing lang ni Paul. Kada na pening jongpi.